Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ban kring shu ikinong wan jungo kai perthai u MLA ka sora constituency u ba Gavin William ha ka khat santrek unai wieng arhajar arpuar ula play ka ding po lebay market ka ba ha pa po ka khat ar snong lait kro block kani ka yo ka development na ka pradhan mantri Kanij Kshetra Kalyan Yojana ba na ka chief minister special development fund ha ka mang pisa ka ba 1,000 lakh san phun 1,000 ar spa tingka habakran hakani ka jingyalang uba Gavin William mulaong ya ka soora la tip kum ka ni ki jaka ki ba itanat na ka jinglong jo ka may maryang ba ka jingwan tu ju ki noman jungo kai perthai na kaleng saudong ka perthai sya kani ka than kalong hadu ka ta ula benrap da ka ba ong ki pat ba jong kani ka than kishna ye ki yeng trap harut surak bandi ki mar ki mata ki ba ki penmi de na kani ka daw usngo ba ka dan kam ban shna no da ka yo ban pensuk ye ki ula ong ru ba ya ka committee ban pet ya kani ka yo la dep ban thaw ba kin pet ya ka bet ka biang jong kani ka yo bun sin yem la ban pensa pan ne brasna le sin dokumen barim ni don ni kata ka jinglong ka ba tengkat nyim sut nyo ka ba uwe ule tingis tenat ban penjor ni sutnat berdusmon te ndai kata kamde ban long benda abang yo kum kan ni ban penek pensa kajing tenat kajing kot te ngat tentu ya ki bor snong ki dong song snong bak tin long ki ba pengor lang ba kan ni kan sa pamakalong ni kan khoi kan suba bat kum juru umde tanggapen khoi suba kan ni le se kan nong kan nuksa ki wik no te kan ne ka komiti kin long nang ni khman adu bangin fa IT no menta long phinia shom phinia work out ba kumdo ban penya kumdo ban manage nak menta ke jimtoi hi ki pat ba nong shom snong nama nak liang jong ka office jong BDO long sisen bingala IT mut kato ka komiti kan pet kin menta ka bit ka biang nak menta kumno ban ai mo yi kide kidukan yi ne ki store sya kita ki bakwa ban syongyo te kade he ka jing sta tata ki jing alam jong u Sherman badai u ii jong pigudi lengkat bat orang ba snong yapi na bat baro ai ki nong sno hangne ki bot dong long pila ya don pentalang kumta nang ni smat mi ti ba pinang la ban la ik beton kam nak benta ka bit ka piang ki jing yat bet ya jenti jong kan nika lebay market pinang la ban frame ban penha su pinang ba la ban penyat bet ban penyat jenti ya kan nika yo hoi om la ban len kan nika thain sora ga jongi kan nika thain kabla pau nam da shisha haga bai dei bat ka jingwan jogi tourist om tang na po kan nika ri ka bai ka jongi hende kaleng saudong ka perthai ki ba juwan jingo kai syakane ka thai ka jongi banwan pek ya ka jing itna jong kilom ki wa ba kum ta ter barang kita ki smem ki pamensua ngilayo I ya ka benta ka bahang ni bababun na pedeng kinong song snong ban yo ya ka ta jakpo kila pli ya ki stall ki balong temporary ki yeng plastik ban pelsyang bandi ya ki mar rap ki jongki bar kum ta ter bar hape habang ipek ya ka jingong jingman jong ni stall la ni ki dukan ngipek kalong ge igi kabom isong sngai kham tam hagabai dei bad kinong die yo ban syong lagi betang ba shupo hapo gi store kan ba kinong thit babun habyeng lingba kanika surok national surok state highway ting yo ida shisha kalong ge igi kabom isngai banagalang kajonga kumnong mikmat ringkat badi video bad kumje executive engineer bad ringkat bad inong ilam snong ilai shong kawe ka meeting habang na pelsyang ban yether ban yatai lesi hakanu kolenti ban pelsyang ban walat walenti ban penyo no dakata kayo kabalong pakka nado kani kasi gobernmenta ilayo I ban kaliang jol video ro la IT ya ka handing over certificate chai executive engineer jangatra tuldi ibalong I chairman jong kani ka market committee balai ngilashna ya ka market committee kadon na ka jingmot barka jingmot ka ba hakmat do kalong ba
ngem kwa bakani ka jing IT ka jongi hang ni sigi bomenta kan chikut no dakat hakatu ga lesi ka chikut no kumtu hare ka jing angnut ka bat ka jing thrang ka jongi ka bangi so thu na ka wi ka pot se ka wi pat kumang juang bantei ya kanu no ka jing tei ka basuk wan igi scheme kaleng saudong lesi na kinong mi khman lesi na ki scheme mo pher jong sarkar yo bantei hene ka bakham kong sane ka long ka maintenance lani ka jing pinya ini ya kani ka yo ga hat kadi ke eke ba na galyang ka jong ila persang ban ye theli tai hagba ila perkhat janga bangi don kam ban form no ya kata ka market committee nadu kani ka sing bomenta ka long ka nong keti ka jong pi kum ka market committee ba ka jing mentoi na ka benta ka jong pi kum ki pai nong song snong ni po omning po yai pene ya kani ka market bar ka jo por to don no e ka jingkit klik bapin sumar ya kani ka yo ga hat hang ni po omning po kanang ba ka jing mentoi hi hak ba ko kanong na ka benta ka jong pi kum ki nong song snong na ka leng ka jong i so thu ba na ka we ka por se ko we pa kham tam hadien ka jingwan hiar thma jo ka khlam covid 19 Nilayo i bakaleng sodong kajela. Nilayo i para persang mantei yakini kiyo haman lagi snong. Bangiyo i rung isaki konsulsi gejongi. Bakaleng sodong konsulsi kidon gisnong bapero fer hapa kilayo mantei kiyo hi hat hapo snong po thau. Kanida dasisha kala ailat yakinong snong ban persang pan kentiu yakayo kakot kejongi. Tenagaling ka jonga ngam kwa sun bun kinti nagaling por bomenta saisien nga ai kublay gelum langi fi baro kublay no lekat pa pi be un ker khu haki bentai bo per jong ka jinglong jim ka jong pi kerpang hagbai de bat ka jing ko tikia tatang ni kintin makhnat hi kubishpu